Play P way pada supaya P saya kena ke amen faithful and true channel. But saya kena ke jing jubab ya ke jing keli. But ke jing keli ke ba di ban jubab ha kena ke sengi. Kedai kena balai baka balang Katolik kapan kentang lengdok. Hak kitab Leviticus kalau nong ke ba kentai. Ni pule ba ublei hukum ya Moses. Kum si bentar jong ke jutang barim. Ban pen kentang ia kaken hun lengdok ke ba kerpang. Ban terwa ia ke jing kenyana ke bentar ki beriu. Hadin pat kum ke bentar jong ke jutang patmai ha kasnam jong ujisu. Ujisu useng ia ke jing pen kentang lengdok batmai nak ke bentar jong ke balang. Bat uai haki ya ka bor ber ke ikhtiar banterwa ya ka jingknya bakhuj jong ka mas ngine pet na ka gospel kum Lukas kal nong ka ba arpuar khat saw hadu arpau ngan pule haba ka por kalapoi ujisu ula syong bam bat ki apostol ula ong haki ngatrang hir ban bam berengkat bat pi ya ka ne ka paskha syuabangan syaksitam Naba nga ong hapi ngan bam syu yaka hadu bala pendep yaka haka hima ublei. Teu jisu ula sim yaka kuri ula aingo ya ublei bat ula ong. To sim yaka ne bat to yasam para mapi. Nga ong hapi bangan di syu na usok jong uding wan hadu bandawan ka hima ublei. Nang ta ula sim ya ukpu ula aingo yau blei ula kedia bat ula ai haki udaong kane kalong kamet jonga ya kebala IT na kebentai jong pi to le ya kane ban ken mau yanga kumjuru endala labam ula ai haki ya ka khuri udaong kane ka khuri kalong ka jutang bathamai haka snam jonga ya keba enpenmi na kebentai jong pi Dikane kede kejing seng ya kejing kenya bakui jong kayu karis. Baro ki Kristan ki yo bentalang ha kejing long lendok bakui dak baterwa ya kejing kenya mensim. Kwa ngisiam ha ka siti kebanikang jong Petrus kalong ke baar dekat ke pesan. Kum kejing duai kejing rap ya ki baduk kuma ngisiam ha siti saki Hebrew kalong ke bakat lai dekat khatsan bat khandriu bat ke jinget ha ujisu kumangisiam ha kasiti seki Filipi kalong ke ba ar dekat khatnyo Henry ka kam ke ba kerpang ke ba ukris ula IT haki apostol haki nong mi peteng jongki ki balong ki bishop bat haki lengdo yakiba kin pen kentang Kini ki kam ki kentup ya ke jing yalam ya ke Eucharis. Kemudian ki bishop ki kita kinong yalam jong ke jing kenya Eucharis. Pat ke jing ai ya ke sakramen jing pen yasuk. Ini sakramen jing plapop. Ya ke ba omde ban ai bentalang ya baro ki riunget. Ya kini ki sakramen ya ke ba umdei ban ai bentalang ya baro ki riunget kumbala tho ki dekat baro kim don kaju kakam ki dekat baro kim don kaju kakam he ha bible tho ikata ngisiam ha ka siti jong Paulus syaki Roman siti jong Paulus syaki Roman pat kalenong kadai kar lenong ka bakhat ar bat ka dekat ka pasau Yaki bagi siam ya kene berathok ya kene. Namar kumpah kawe kamet ngidan bun kidikhat penban barok kita kidikhat kim don kaju kakam. Barok kidikhat kim long kaju kim don ya kaju kakam. Kaju tang pathamai ka kedau sya lai jaj ki kam balapen kentang dene saki lai jaj ki ordination hakabalang. Kebenikong kedai bishop ya kebah hakaktin Greek lekhat
episkopos. Kedan kebaar kita ki presbiter. Greek ki ong presbiteros. Nakane kaktiin lami kaktiin presbiter but priest ni ong kasi lingdok soblay. Takerdan kebalai deacon. Diakonos kaktiin Greek. Ya kane kaktiin presbiteros. Kebaju penkela kaktiin kum kitemen kisan. Kapau bun sin hakajing thok bakhuy. Kum ha ki kam ki apostol kalau ke bakhatsan kot ar hadu hendriu sepang ki temen kisan kabaha bangini pule ya kane kam jeng ki apostol kalau ke ba khatsan kot ar hadu hendriu kam ki apostol kot ar hadu hendriu ngan pule ya kane nak pantai jeng pi kot ar u Paulus bat u Barnabas kila sait nia tenge bat kila kajia bat ki sapang kane kum talarai ba u Paulus u Barnabas bat katto katne ngut ki weipat ki dei ban le se Jerusalem ban ya kendu ya ki apostol bat ki temen ki san sapang kane kakam saki apostol bat ki temen ki san yang ni sim tang kene ka weka benta naken hapeng jong kini kit khat ar adu ndriu mar bahad kon riu ru thoang tu ki apostol bat ki temen ki san kelia kendu lang banya perkhat sapang kane kakam tiha kalonong arpuwei ru kam jong apostol kanong keba khat pra nata kasiti jong Petrus kebaning kong kalong san khat iweru ka thoi phang kine ki jing ong presbiteros ki temen ki san si tiben kong sha Timothy ru kalong ka san khat khatnyo di jan borok ki Kristan ki lapriang yakane ka jing syakri pelapen kentang haki khat ru spa snem ki baning kong jong ka history ka balang Kristan wala don kato ka ne ki kenhun kibala hikai bakala kum ki kathari kiba hikai ya keji hikai gnostik kibala kentai ya kane kejing don jong kene kejing pen kentang ki Kristan ki bomdei ki Katolik bonsin ki kedau syaka siti kebaning kong u Petrus kalong kebaar dekat san bat kendai ngiru inya pule ya kane tho ayu hang ne Siti kebaning kong u Petrus kalonong kebaar dekat san bat kendai dekat kebasan ke ong kumne piru pilong ki mau baim balatei banlong ke yeng bakenja mensim sya ke jinglong lengdok bakuj ban terwai ki jin kinya mensim ki ba ublei updiang hun leng ba u Yesus Kristus kat ke bakandai penban ma pilong ke jaj benriu balajit ke jaj lengdok bakenja mensim upai benriu bakuj upai jong ublei uban penbenai ki kam badon burom jong uta ubala khat yapi nak jing dum syaka jing sai bapala nang ta ha ka kitab jing pen pauru kalong ka beding kong khat ke bandriu hang turu kadon chapang kane kajing tho ya kane kajing long lengdok hakabala tho kumne ubala penlong yangi kahima kilengdok ban syakri ya ublei padu kupa jong u hau kanong kabura mat kabor jinam la jinam te hang ni kahima jong kilengdok ni jing pen pau iwei ndriu te kane kade ke baki ong bat ki kedau ha ka Bible ban Kristian ya ka jingkam jongki ba namar ka balang kalong ka hima jongki lengdok kam don kam syu ya ka jingdon ya kini ki lengdok soblei bala pen kentang kerpang maringi par khoi gilang lengdok te balai don kam ban pen kentang kerpang te ki weipat Henry hakini ki dekhot u Petrus udang sim nak jing kren jong blei sya ki Hebrew ya kabadon
ha ke kitab Exodus kalong ke bakat kendai kat khot ke pan riu bat ke jing pen pauru ka pen ken mau ya kaju ke jing keren tinggi puli ya ke Exodus kat kendai kat khot ke pan riu ka ong ayu Exodus kat kendai kat khot riu ka ong ayu ngini pule hanga pin salong kahima jong kiling dok hanga pin salong kahima jong kiling dok bat ke jaj ben riu bakui kini kilong kiktin pa pidei panyatu haki kun kiksiu Israel pilong kahima jong kiling dok ke jaj ben riu bakui tu nang ta uptha ba deben ong kumne haki kun kiksiu barok jong u Israel lada utrai ula ban khot ya ke jaj ban riu Israel barok ka wei kum kiling do war lagi dang donru ka jinglong leng do balapen kentang kerpang te ka ju kanong rim ka trekam ru hakabalang Katolik kumta ka jinglong ka hima kiling do kam pendu ne ka kentai ya ka jingdon jong kiling do balapen kentang kerpang hakabalang kidon ru sakiwi pat ki khot Bible ki bayadei bat kane ngila ong mene Leviticus kendai Exodus kat kendai hendriu nang pang ka jingbu ya ka jing kinya Eucharis Gospel kum Lukas kal nong ke arpuar du khat sao hadu arpau pat halor kani idon ru kiwi pat ki gospel bayade yakane ka jing bu jung jisu ya ka Eucharis pekut ya ka jing kinya jung kamas gospel Matthew suru kal nong ke arpun riu nata ka siti baningkong jong u Paulus yaki nong Korin kal nong khatwei kat arpu pra ter misiam yakane di kani kadai keba yatu balai ke balang Katolik kapen kentang ya kiling do nomar don kam ya kene ke jing pen kerpang ha ka balang pandon yakine bat pin ken mau biang bangi don lai kerdan jong ke jing long jing pen kentang yakine halodu don ki bishop marbut don kiling do seblai bat hatrai don ki dikon kejumut jong dikon diakonos mut ki ba syakri kini ki dikon ki syakri ya kiling do bat ki syakri ya ki bishop dikini ki dei ki ba ngidon ha ka jing thok ba khoi ya kani ka kam jong ki ka kam jong ki ka don ka kam jong ki ka long ngapun kut dakane hasiti jong u Jacob kalong ka pasan khat lai hadu khatsan hang tur ngi i ya ka kam jong kiling do ka kam jong ki pen sle e ki papang ki jing map ya ki pop nang ta siti baar ha ki Korin siti baar ha ki Korin kalong ka pasan du khat pra ini pet ya kumkini ki dekhat ki bayarap engi banyo jing sai la tho hang ne siti baar si ki Korin kalong ka pasan du khat pra to kene ya kene barok lalek dau blei pula pen yasuk yangi halade leng bau Kris pat ula ai hangi ya ka kam jing pen yasuk ngamut bau blei bodon hau Kris ula pen yasuk ya ka pertei halade klem kenshu haki ya ki jing le palat jongki pat ula pen khamti ya ka khubor jong ka jing pen yasuk hangi ti ka khubor jong ka jing pen yasuk di khubor jing pen yasuk kemut pa Kris udai ujing pen yasuk yangi bat ublei bat ya kane ka ministry ya pareng kiong Bible pareng ministry of reconciliation ya ka ministry jong reconciliation la ai haki apostol ki balong kiling do bala pen kentang ti de na kane ka daw ba ki kiling do bat kham tam
u bishop kita kiba sam dan kiba long ki sabi sha ublei lamba jong kakam ba pen kentang kerpang yaki ti kane gri kadau balai don kejing pen kentang lengdok soblei ha kabalang Katolik dengan nget pisai kat kum ka jing batai ha ka Bible kane gri badon ha ka Bible nget piyo jing sai bat jing sutu om dei ka jing thau tam jong kabalang Katolik kedek e ke bala bu da ublei nadu men barim nadu ke badon ka hima Israel lene ka jaj baru Israel nadu ba ublei ula jit kerpang yaki nadu ba kilami na ri Egypt bat ula ya te jutang bat ki haulum Sinai bat ublei ula ptha nadong sedong kumno ba ki di benle badi bendon kileng dok bat ke e ka kam jong kileng dok te pulih ha ka jutang barim kam tam ha ka kitab Leviticus yo isai ke e ka kam ba uleng do ule ba ka we na pring jungki ka jing map ya kipop bangwan ra ya ka jing map ya kipop ka ba khadu pat kidon kam bandalech sa uleng do ta kidon kidau bar khoj ba uble ubu ba kibri ki ban lech sa uleng do ti don kam ken jing pen kentang ti komen ka para resibu ni ka por ba jong pi ba pisngap ya kini ki video ba penmi na ka channel ben priang ya sam pa kiwe kindu biyo ya ke jing hikai